Meghalaya Commercial Truck Owner and Driver Association, MCTODA, Jaiñtia Unit, ka la sdang ïa ka jingïakhih sangeh kamai, indefinite strike, kaba la sdang naduh mynta ka sngi, 6 tarik u Jymmang 2025, ha 7 Mile Pasyih, West Jaiñtia Hills District. Baroh ki trai trok bad nongñiah trok hapoh ka lama jong ka MCTODA kiba la don 281 tylli ki trok napoh ka Ri Lum Jaiñtia ki la wan ïashim bynta lang ha kane ka jingsangeh ïakhih halor ka nongrim ban dawa pynkiew ïa ka bai kali bad ka rukom kit ïa ki mar ki mata na ki coke factory kiba don hapoh ka Ri Lum Jaiñtia. U Shanborlang Suchang, uba dei ruh u Secretary ka unit, haba kren sha ki lad pathai khubor u la ong, kane ka jingïakhih kaba la sdang naduh mynta ka sngi ka long halor ka jingdawa jong ki na ki coke factory ban pynkiew ïa ka dor bai kit kaba dei ban ïoh 2500 tyngka shi ton, hynrei kumba long mynta ki ïoh tang 1400 tyngka shi ton, bad kaba ar ki la dep dawa ban ailad shuwa ïa ki trai trok napoh ka jylla ban kit ïa ki coke na kitei ki factory. Hynrei kane ka jingdawa na ka por sha ka por ka la long pynban ka bym seisoh. Katba na ka liang u Secretary ka Meghalaya Commercial Truck Owner and Drivers Association, MCTODA Central Body, Bah Peter Manar, u la ong ka jingwan lang jong ki mynta ka sngi ka long kum ka dak ban ïasnoh kti lang bad ban ai ka jingkyrshan pura ïa kane ka association napoh ka Ri Lum Jaiñtia. Shuh shuh u la ong ka jingpynlong ïa kane ka jingsangeh ïakhih ka long kum ka dak ban pynïoh ïa ka hok jong ki trai jylla. Kiba bun ki unit hapoh ka seng kiba don ha kylleng ki district kum ka West Khasi Hills bad South Khasi Hills, haba don kum kine ki jingdawa na ka liang ki coke factory kiba don ha kitei ki district, ki kloi ban wan sha ka miej jingïakren ban pynbeit namar ka dei ka hok hi jong ki trai bad ki nongñiah kali ban dawa, la ong u Ma Manar. Chap ei khublei ïa ki paidbah, ki trei trok, kiba ïaid trok, wat da pynlait por phi ïa wan sha ka strike mynne ka sngi, 6 tarik Naiwisan 2025. Wa ar ei khublei ïa ki press wat da ïa wan ïa u kylli ïa i daw strike. Ma kane strike ka sdang naduh mynne, mynne ka tarik sdang ka 10 baje. Te i leh sdang i ka leh wat toh ni da pyrshang i shibun tylli ki shithi u thoh sha ki coke unit wa chirup leh thoh i sha ki Coke Manufacturing Association. Ki jing request yong i toh wa ki kari yong i ki Khasi Pnar ki Meghalaya u kit coke ki. Kata nyngkong ka jing request i. Kawa ar han request iwa toh ka dor, u e phi i ka dor dei wa im lang. Kata ka dor wa e ki 1400 shi ton u kit coke mem im ïa. Ni ha ka jingthoh da thoh iwa toh 2500 tyngka shi ton. Te katba kam te ha katu te dei im ba i. Kam te kani ka shithi ni da e ha katu 14 tarik, u 15 tarik yong u bnai April 2025, e sha uwi pa uwi u coke plant. Te mem war ap mem war sñiaw ini jing request yong. Nei te ni yong hi jingman bru boi hap duk i pynkynmaw. Te ni phah i ka reminder letter ha katu 1 tarik u niat u bnai wa san 2025. Te buh i dei ka deadline ma. Buh i 5 tarik toh hap e phi i, hap ap phi, hap sñiaw phi i, ïa u e phi ka jubab. Kat wa em i jubab hap e phi i. Tang ym em u ap ym em u sñiaw, pynïoh wa ym em kheiñ ki i tang khajak leh. Te nei te daw ym ïoh sai, ym em de i da kawei ka lad, hap strike i. Te kani ka strike yong i, haduh, laduh ne sdang i 10 baje, haduh kate, ïoh i kamwa da kyrpad i nin, wa ong iwa ham lai load dei, ham kit coke dei, neibhah da strike i. Paidbah leh ki trei trok, ki malik trok da sñiawthuh lang ki, da ïarap kiwa i, ne laduh 10 baje haduh kate ym pu em uwi leh u trok wa load coke. Neibhah i leh ym load kiwa da ap da sñiaw ïa i, da ïatylli lang i waroh ki Meghalaya, da ïarap lang i, te ym em de wa load kate. Te ïoh luti ïoh leh katni ïa bun i shini wa wan. Te ni i miet leh u strike i kamni hi, neibhah wa sngi wa miet ni kat ym pu ïoh i te i jingïaklam na ki dei wa biang, ni ym pu sangeh ni ka strike, kani man ka indefinite strike. Ngam te ni i miet leh kamni hu ïang i, kyrpad biang sa shisien leh ïa kitu ki trei trok, kiwa ïaid trok, ym hoi lut biang phi, lai miet lai sngi lai katto ïa bait kane jingpynbait ïa ngi ym hoi lut phi u kup. Khamtam eh heipor sha ïaw, lada em kiwa chim kabu ïa phi, i heini ïa ngi ha Ñiawmer, la em wa him kabu ïa phi shaitu sha Lutisen Gate, i ym chim khlieh, ym responsible ïa itei wa chim kabu pynwit pynthut i lai wan ïa phi ha Lutisen Gate. Katba kam te kyrpad jur u ïa krehlang phi chirup u i ïa u. Phi jong Meghalaya Commercial Truck Owner and Driver Association Central Body, nga wan ban ïa snoh kti bad ki Jaintia Unit shaphang kane ka kam kit kam bah jong kane ka coke factory shane. Ba kum phi la ïohsngew khubor, la dap ai la shisien arsien bad ka reminder shithi ruh ki la ai na ka liang jong ka association. Ngi kyrpad ïa ka factory ba kin ïa wan ban ïa leit jingmut lang bad ka association jong ka unit ba ngin ïa pyrkhat ïa ka dor ka hur ba kan ai ïa kine ki briew jong ngi ba ngin ïa kit ïa ki, ïa bah ïa ki mar finishing products jong ki. Te kane ka liang jong ngi ka Jaintia Unit ka la shim da ka rai kine ki khyndiat sngi ba ka la dep phah shithi ruh ba ynda kim ai shuh ka jubab, te na ka liang jong ka Jaintia Unit ki shim noh da ka rai ban shim noh kane ka indefinite strike. Ngi na ka liang jong ngi, ngi wan ban kyrshan ïa kine. Ngi na ka central body bad ka unit bapher bapher, ngi wan ban kyrshan ïa kine ka Jaintia Unit ba ngi kyrpad ruh ïa kine ki coke factory na shane, ki coke finishing product jong ka association, ba sngewbha ban ïa wan ha ka miej ka jingïakren ba kin ngin ïa pyrkhat ïa ka kit ka bah jong kine ki briew jong ki, ngi ki para doh para snam jong kane ka ri jong ngi. Te ba ki ja ki unit jong ngi sha Shallang ka don, sha West Khasi Hills ka don, sha South West Khasi Hills ka don. Ngi ju ïa ïaid kumne hi, ngi i ba kine phi la tip hi kine finishing product ngim kwah ban ïa bun ktien ba. Ngim kwah ban ïa jngai kane, ngi kwah ba ngi don ka kali la jong. Phi i kita ka ïew ka hat jong u ïong ka sniew, ka kamai kajih ruh kam don. Hynrei ynda ngi mir jingmut bad ki trai coke factory shathie na ka West Khasi Hills, na South West Khasi Hills, ngi wan ha ka miej jingïakren, ngi sngewthuh ka khia ka shon jong paidbah jong ngi. Ki wan ngi ïoh ka bhara kum ïa ba ngi, hooid ngi ruh shathie ngi ïaid ka indefinite strike ba. Balei lada ngim ïaid kumtu, ngi katba ki ai ma ki, te kim dei, ngim lah ba ngin ïaid kum ki ai ma ki, ngi don ka hok. Democracy country, ngi don ka hok jong ngi ba ngin ïaid laitluid hynriew. Ngi don ka right ruh ba ngin demand for the right of, ka right of information jong ngi. Ka dor ka long kumno, kaei kumno, kata hi na ka liang jong ngi kyrpad. Ba wan kein, balei kin eh, ngi ka West ngi la ïaid, South West ka la ïaid, te balei ka Jaintia kan eh aïu kein ba. Te wan lang kein ba. Ngin ïa kren shai kein ba.